pi baro ki bapet ya kan ke program ke kinta ki samla but angni hapo studio ngidon bikini ki laingot ki entrepreneur ki on da khti nong wei mo ki ba seng ya la ki jong ki kam ki jam but maki ki sabatai ki sapinshai ke ekata ka kam ka jam ka baki seng te shwa bangin ya chakmat ang ko apni thu shai pi iwe pe iwe ni ki entrepreneurs ki ba seng ya ki kam ki jam jolo jong te nga pi thu shwa na iba crowbor bha kharpuri iba de I founder inong sham jong ka chicken wagon nga thai baro pe program his yo sngo plaju ma ki jingbaon jong kan ka chicken wagon mo te mi in sapinshai in say thu ke ka pelong iban le chakri ka kam ka jam bat kumjur ki jing e ki jing sham jing e ka jing ya lenti jong e ti hakadwi kalyang pa ngidon ni ikong darimbika pakenten ti ikong darimbika ru ide ibashed specialize ni kijing bam te mi iru in sayat hu kajing sham ju ik ba pelong I be ilish ni ka kam ka jam be ide ru founder inong sham jongani ka Sweet Escape Cafe and Bakery ti mi iru spinshaya ka kam ka jam ju I te kublish bun kong darimbika ya ka por ba kana bon ni ka program ti hakani kalyang pa ngidon ni iba Cliff Stevenson Sawian ti iba Cliff Stevenson Sawian ide I founder inong sham jong kandika hometown bake ti mi iru I sayat hu I specialize ki jingbam yu ke iba pelong I be lit chakanika profession mo kakam ti kubli shibun ba Cliff filap lat paknang knang chakanika program ti klem da penslam shu nginya ya no teter ya ka experience ka jingya lenti jongki tingi zdang shwa na iba crowbor bha ti kubli shibun nakhampa yo kubli fi ba filap lat ba finish dik program ti long fin batai hindia ja ka jingya lenti jong phi ke ka ba pelong ya phi ba philit chakanika kamo chakanika profession ka ba filong menta ninh công ninh chạm ăn chiu bắt tay khné spang jonga kerteng jonga cái đây crowd bor bah karpuri bat ngadai ibu chong basa stage sport lai merum lingka akadong lompong deng bat ngapui chang kham ta sport molai moyong ti cái kapulong yang aban lek yakni ka kam kolong ba hakapur ka ba ngarang lek ngarang lek school lek kelas imtai ti bat ada sim tu hajuk kapur ba I mei iju pe yaka bor ka jonga kumno banga la bantri kam imtai ti iba na kaliang jong I banga nga smart bahayeng man tri kam yeng man pech ban kuman chuong no mo ban pun khoi ban fen bech ban pen ever khoi kam yeng ti I banga smart bahay ka tu te por banga kelas pada ngali kelas sang po ngali school po Gorkha Secondary School bat ngali kelas po Islong Commerce 11 12 te masnep ka 12 te I mei yang aba blim lek ki specialized course te andai la ong I mei kumta ti ong ba me biang bhai ni ka lan pun khoi kalan pech kalan im te khoi te don kalan ke ba mela ni puli kata tengah kali ke de ke kata ti ong ke ka hotel management te andai la batai kumta tengah ju kali na kapur kata na marwa kembang ngaji samlem ji karan bat buon ki ba ngaji kendu je karan tingi ju ya kali spang kata ka jing puli ma ladangi pas ngi yo kam ne em tingi ki na samla chu ong no mo khana bro hi ki puli ki ju ang nut bai kata bala da dep puli ban yo kam na ut te ngasi kuslai bai kata na dum chana khana dang ret ngasi kuslai bang ong bai yo kam te ngasi kli me ong da dep puli ki ni jing puli flat kana me bangan yo kam no ra ka jing puli ka di bang ngi hab ni puli sabar te ngali puli imei ong ba hoi me la tikna bun yo ka kam te mas nep ka jing puli la yo ka kam te hangta ngasi per khat be khalam ka jing artatien ngasi ong be da pila tikna te ka biang nomor babun ki khna ki pla pas masters ki la pas graduate long ki kham jing jar ban yo kam te ki kut ka sim tuition hiang tanga ngam kwa ban long kum ta kan te ni ti daung kli tikna ni mei ong la tikna yo be ti pen iru be ki bahing basam jonga ki don bla tri Switzerland ki batri kum ta kan te din khalam ka jing artatien tanga le ka jing puli kana mo ong bangan yo ban train no kam kan te ngali puli kata ka hotel management license hang tipo Durgapur te nang tapat ndala ngai yat lenti bre kata ka jing puli te the same time ru ngapai kanu kalat ka benta ka bangala ban train ban kata te de hang ta kan por bangalik kata ka jing puli kan ka hotel management tanga I kalat lenti ba ngila ban sengkam lojong la dangin nang ban pen trikam ya kasap ka bangidon la ne la dangin nang ban pech ya kalat kalenti mo kuman chuang la ban wat yo mola nai kum ong mulung sustam dai ting hab ban ya tur se prang ban ya skmat pada kan marat dingkhong ya ki kam ki jam jungi te din ti down dala lik puli pada yang dala tri pada katu ni apo ki hotel skini tai te don kapor bang la tri ki call center tu tengah pech kinu ki learning ski bang ala ban learn ngabala ban perthu le ngala ban sim ka idea mo kon chuang no te di hang ta kan ngasala ban perkhat pada long da training ka bang ayo da jing puli bang ayo
dengan penon kami kata bat ngin sapoi ban syata katong ban ong ban le kata kam ban shet ban tiu kan te kalau nak hajing siang am dah smart ban shet ban tiu tang ba long smart ban pen khoi ban pen bet pen biang ente kajing yalam ubana jorong mau maciong no tingi ai ngoi ublei long but long thau jungi uba pli kalat kalanti yangi mau kem chuong no te klam kajing pli lengkat jing pli lat pli lenti kajong ungi nom la ban li tingi bu lengkat kajing duai ni yang nasam te di hang ta ngi salak ban penyak cikmat pade ka kam ko jungi ban pek pade kanuk sa kum no bangila pen ya ka kan te di hang ta ngasapoi pade biang slong ngasa poi ban seng pade ne kam sini sport slong pade Kabeli siapa dia tengah kau mentip mah tak jingat lenti jopi mah tikin dan baik kita ki res mah tiga ipak ke res main res jong fi ba fishim makam dan ke res te kanum ka nuno ka kam kalau impossible mah te lof batai hindia kita ki res keris kolong ba kabeningkong ning syap kadai ka jinglik puli syabar nomor ba kabeningkong do kadai kata nomor ba ladang idan hapo silong la long la bangidan ha ka jakala jong ka bengisnga ngitip ya jinglong kersang ka jungi te syabar pengim tip ki beri kilong kumno te deni ti daw long ka beningkong do kadai keris ka ba nga ngasim balik puli kata ka jing puli pala ong imei teng hap le sa syar jakala ka bam itu ita bam itu ino ru dengan hap sa hi nolo kata dengan hap ban sa apo hostel ngi hap ban im tai te kata ka digawe keris ka baar keris kolong ba andang ila yo gini ki training ki vocational training ki industrial training te hapo ki hotels kolong ba keris kejungi kalong ba ngin hab ban res kumnu bangin trei ya kakam kejungi ban i ya kejing tristam kejungi kejing long north east kejungi kejing long kerstan kejungi kumnu bangin la ban le bahai kam kejam kejungi ban i kanuk sai kiwe kin kata ke keris ke baar te keris ke balai pa kalong no ba lingba kejing tristam kejungi lingba ki jing ya lenti kejungi mo kum chuong no menta hapor bangat trei hapo hotel hante po Hyatt residency hapo Delhi ngakan mau te minimum as per day ngi terikat prakenta te wal ada kajing siu karit bakanaro ngi mansing hab bentur seperang ban banile ban yo kata ka yu nomor bangin yo experience ngi yo kajing hikai ki babiang te kata ka di ka ka risk factor ka bangi hab ban ya te sakawai ka risk pakamin kalong ba andang ila sedang pada ban sing ya kam lejong pada ka kam jong lejong kalong ba ngi shim ya ka risk kumno ban rai ban make decisions king decisions kum ta ban chuong lo lada ngan sedang ya ka kam kumno ngan yo ek pisa ban sedang te kumno ngin risk ya ka te ka risk kalong ba lada ngi sedang kamut ngin hab don kajing angnut ka ba tikna ka ba lada ngale ek ne ka kam kamut chubu mental lada ngashim kalun na po bang dai katu ka diru ka we ka res ka ba ngin hab ba kli bangin hab ban siu ya kata te kumju ime yang ai pen pa puli yang as tis po durga pur ngakan ma ngapuli lais na mang tu ti ime ai kata ka res yang aba medi meli puli bat men hab siu hi ka ya ka lun ka jong la jong bat nganum pen siu hadu ban dam yo nganum pen siu sna yaru te men hab tip hi te kata ka de ka jing pen sedang ka ban na yeng hi ken kalong na mo ka res ka ba ki ai ni yeng ki pen slur ki pen ai men siu yang kanang bangan la ban ya kun ya kita ki res paro ban yang ki jat la jong ha dah bayar day begini ki jing pendung jok pimu kini nama ngasi ingaru si poi sik to ka wagen jok pimu chicken wagen te ngasi iki employees jok fi te hakanu ka dur pa pi haya ya ki neki don ki kenja training ne kumnu pi shem ya ki pi recruit kumnu mo no hin batai ta proses kata ka di jingkli ka ba sengot tanat ba bat ka ba ya relate ba bat ka jinglong ka jonga kumun jubatai no ngang awan nak yeng kesem ka ba ngi aduna ba ha ka por menchua por be ime pa jonga long ide no tang ime isu long no tang ba isu de ki jan ba sim ni mi de ki jan keleng ing tai ti 4 dan kam 4 dan jam te de hang ta long kajing tristom kajing ime barengkat ba ime pada long ipek kala lenti kumno ba in rat ding khong ban yo ikam ka ba kham yang ban ri ngi ki khun mo ko menchuang no te ilem no I apply no ki kam bang ing tai ken te andai ime la apply pada kam bang te I pen I long I yo ka kambang but I yo ban pen ri ban sumar ngi ki khun kai tadi hang ta long ya sakam biang khandiat ti sala ban pelik puli ng bon ong ai pi ban pensim na kalun po bang jing I tadi hang ta ngi wan ka yeng kesem ka beduna te ladang ngaya keren pada sipang ka jing ai kam ai jam I khana pada ngam sim la ai advertisement be direct kemuju ai ki wi baro ki ya ai advertisement kaleng mo hakot ku war ne po TV ne internet ne tengah ngam juliak kumta hendai ke ika mengale kalong ba ngasu spread the word of mouth but ngawat I khana ki ba angnut si sai kam ki ba trang sai kam ki ba kam sai kam kum ki khana ki ba mdan kami ka pasyu ki beri konsumen tengawat kumi te khana tengah pai khana ki ba dan not single parents kemenju ang no tibat kumjur ki dan khana ki ba mla syu ban puli lani ban ya chikmat ka lenti ya lenti hakikam ki jam ki dan beri khana ki ba kut jingmut na ba okay nga khalam puli ba nga pas tang kelas 3 na pas tang kelas 6 na kelas 9 na kelas 10 dai
kila rai be ba ka kam jonga ka de bitang ka kam bela misteri tengam dan kam syu de kuwi ka kam ban trai te dini ti dau te kum ya kita kena ngam penduk jengkermen kan tengah mesin nomor ngai lejong ru ngalong kum ta mencoba perbang ngali school ngahap bani bela misteri ngahap bani wat kam wat jam mo kum mencuang nak ben besar ya ben yarap lang imi pah yang kan te kalau nak tarkom te dini ti dau nga shimi kena ki bakum kita te nga ai pada ka training ya ki kan nga ai ka jing kai ki nga pensa bat nga te nga ai ka training nga pensyong ki pen biang lut berkhat dong dong ka bam kan katai te la ki shim jing e ai nga sem ru ngai le kat bala nak bor nei bor jonga dengan dak susdang nang long tong u long mencuang nang sedang i mau jingking i ban ningkong du bangan ya ke lenti ke jonga ke bamenta te hendre ngai le kat bla ban le bha pada nomor ba ke jing le bha kalong no kawe ke nuksa ke bo bleu la ben tai ngi bon ong ban le bha bagin le bha kiwe khna ba kawan ke jing kerku yang ngiru ya kiru kalong atar kom kai tengah sim kum ye te khna ban ngai training ya ki bat ngas penyeng pede ki hapo ki truk ai long ke de hayeng ne free don ki kenjan ne location angadan kan ni ke main kitchen ke badan hang te po asiam ha golf link tinggi dan kemin kitchen hang tu tinggi ai training be hang tu ngi penikai ki but at the same time ngai direct ke po truck route telada kila nang na po kitchen pada ban le kam inter khoi te kam e jul ada dan po truck te kalong no ba training kalong side by side king kalong lang hamin kitchen but hapo main hapo truck route ti kata ketika rukum ai training ke jonga kan te shopping nya ya sak ma kitchen kali nga wat kali show logo jo film undu chicken wagon logo to long pin batai symbolize you dan ukit jingmut ayu kana ba ki pai ba ki ba pe kini ke program kin su thu khamsha ju ma te kendiat sepang ni logo bengi tho the chicken wagon kalong ba hapor bengi stang ya kam hapor bengi la sedang ban ya kam ngi sedang ban dia harus surok dai ngiyeng daki ban bat shoot up terpa rajong kum tu di plastik te ngiyeng harus surok ngi dia ki jembam te ngi fokus ngi yang ban dia jembam ayu te ngi la perkhat ba ladang ngi dia dok masi kan sedang problem ya ki Hindu telada ngi dia dok sniang kan sedang problem bre ya ki Muslim kalong atar kom kan te ngi pick general food ka bangi la ban ai ya ki customer ski jongi kan tinggi lek menum di bang ba ngi thau ban ong ai tang ya ki kristan tang ya ki yu ndeng thau lang ya barok ke ban yo bakin yo mat lang namar ba ka jala ka jingi ki jala ka bangi khle bangi don ki jat mo ki la ka jong ka kanyam karkom ka ha te ding ti daw ngi bu ik ni ka chicken item kan ndang la bu chicken item ngla shet ngla tiam tu tingi la ai mat customer ti ki wan kum tu ti por ngadang di hai dor batat ma prabu dingka si rps kum tu kan badi pan kandian tingi ai ki bam jingi ban mat ti customer ki bang te la na bang tingi la sung tho ba ka chicken ka di gawe tingi la yo gawe kerteng ka chicken te wagen pre kalong ba ondang la trikam ta po ru surong tingi pej ba ngila yo kini dukan keleng-keleng salem khra cpb tingi la yo dukan la yo tang ban ni ong ba kanum long stand out kan na kaliang kejongi bangile kini business kan solong bai kumju ba yale lang kiwe tingi perkhat ba hang ni poslong ka ik bang judan tengah kan masa apor bang dang tray call center stage pot lali nge iba rbg live jam step kidan ki vendors ma ki street vendors ki bayang harus surok isu na mulum la i kinja truck komti berit mulum la bamlong banyap isu yang komtu ki long thela type komtu tengah yo inuksa nang tu kaya kan mau kaya perbangi brainstorm ber ke tim imtai te hang tu kaya ban ong ba lada what if ladang ile po slong ki food truck dai kham long pair te kan kham internet kham ete den di daw kasami wagan kan tengah second tier pre ka tu ka area ka bangi tray bangi kita ngi da thau ka sai jong ka trok tengah ngi da book table hata korkom khana bangi num mi palat nei tai iput kan iput sama space ha jeng long ka size bi jong ka trok te den ti daw kasami ka teng da chicken wagan te u rong bring ai rong yong rok stem nomor ba kumenchuong ngi hang ni po akastiet po kastit ke jingi bat kumju ro kawe we kastit na kawe we ke jela dai ka kham supplies bai kan ke jinglong local te local kalong no ki taxi mo ki ai rong yong ro stem im ta ti long local im ta ti kwa ban present local ken ban pen itu ila de ba ngi de ki local ngim de ki bawan ra na bar ken kumenchu ong no ki brand ki ban bar wara ngi shi franchise ngi shi shim ngi shi yu and ngi wan hin ala de ngi mi hin ala de ti ngi present ngi stang ning kong de logo de rong yong rong stem bai ken te ta kadang kham focus bai rong yong stem nomor ba symbolize local tak boleh cuba mbak kah jadi pasal Jafi pang tu juga ting sapoi biasa Jafi tu ni po teman tang ili sesi kong dari Mika tema piru long pin batai hin dia ka jinya lenti jong pi beli fi poi sya kan ka kamu kan ka kam fashion Jafi kum tau bika te long pin batai pensya yang iki bapet yang program ha te ka keteng jong ade dari Mika pakenten ngadi basang basa amolai kentan nasar bat ngadi apulai senam kata te ka jing ya linti jonga he as a baker ngasdang jingsha ngamdan any experience ne ngamdan any ngamno khandit puli mo kan ka line I started off as a
home baker ngas kani actually kas dang de hapor lockdown ken tiki po ngate ba everyone was trying to long mana ba kwa long pair kwa try kani katai te ngalong kumju kani tiki por te ngakan mau ba mga am long ha ka jing ya linti jong ha jing emma long ngachit sitana de long one of my hobbies ka de ban shot ken te other than ban shot am ngam ju tip te ba if I have any other talent ne nga kwa ken bangan tip te in that process pat nga bunsi nga shaban zdang ke long zdang se jing duai te ha tu ka sien ru kan ma ba shaban zdang ban big hi am nga long nga duai se te nga puli nga kama nga puli nga poi I was long nga dang puli kan ka Bible verse ba uble dang asipang ka talent ken ba uble ai talent te way u multiply double ya ka ta we badan lai talent open kla handrio badan shpo open kla po te nga katu kapolong kumbanga question kinil di uble ai kumni ka talent we briote min sianga ru ai te kum dangam te pat kum nu ngan multiply ka talent mo te nga duai nga zdang ban duai te nga pan ke nga this is long kani kapol banga long lat te to kapol lockdown to nga pini yang mo kanang balongan ngan la ban pursue ya kata ka talent jonga te ha to kapor hi ngam te ha men sim jonga long nga thai kadi ga jing bo jong ble ba nga kwa ban big ken te kum haying jonga ngam dan briu te ba big haying te mjidan nong stanat ban big long ki stanat ban shed ban e tama ban big mdan ba big ken te hang tu kapor ngapit kini ki YouTube videos ki kum tu suki nga try ken ban shed te habang nga try ban shed ru long first cake attempt jonga ulong very failed mo ulong udas tang hiru udalong ni utis te ulas no kambiang bat tang ba uta urukom long jong umlong kum uki ula long kum udalong kum ruti ba ba e na ba basa mo lalong kum tu te nga kama po nga ai men jong ai irkhie mo nga balong tu tamba me ipa ilong kam pendu men si mo yang ai ong tom le ba pishet first time te maybe the pishet next time sa pet bha no mo ka iba pi bakala ni te kum tai ken ka jing aliti jong kasdang tengas dang so ban kam long give up kay nga la long curious shoot te long ni te nga bakala man phone ino ngam smong nang na mga mitu re ino ba shet ki te to kapor nga try biang nga pet na ka ka YouTube video nga try na do cake te do second cake ba nga try mga di plain cake ken te bonga shna bonga dang shet yuta o plain cake ha ni kapong la long so la long kam pikir no te kam le kum first time te dang long le shong shit ma long tu te dang las dang shet ni ka this time pat long ula wandur no ken wandur ne te ban le ka cream te ngam pat nang na mangam nang banjit ka cream to ko po ngam nang hitki po kam pat long famous mo hitki po an ban man shate dadi birthday mingi hat dingi hit cake e dungi lit hit ni ki dukan e kum to blashet lupa kam dalong te ba banda order like no Christmas ne dadi singka bada celebrate karpang mom long syukumenta te te kapor ngam nang kay man choose cream ne ban ngala try siya da ki different ki cream balong local ngam tip ba ngi should use ka different cream mo ban shet ki gru ta kan ma bang try da katur kalong ken kalong te ni ngala long frustrated hakat ka jing shet ki ba kat ba shet long te hadin pat suki kum to along kum bang ali research no ken badale uki khable u cream ba kum no hadin pangasas dang shet ken tening kong pangadang shet du kadang long kimpa wandur te kita kikik and kidalong ginger hiru yang ada da kam long kata ka recipe ru yano bangan phone bangan kili te long ala struggle hate hitigi por ban hikai dala dia ma tang ba kam long kam du men sim ken nga try nga petiki YouTube videos te suki pat ngan sa nang ken Dadang as dang kum tu tenga ai no nga ai mat lang ikin ki basa marjan ki parlok ki ema te ki basa marjan hining kong kilong kum ki ba encourage mo yang ki ong ba ni bang kita ba banga shet mga mo beli film shet film di hangi te nga pa nga dang snow ba ban bu takador ban iu na los bikila jan mo
te me I pa yong em da fi shim da fi de bu da kador pa long snow not ba bangin shim bon na pi te hang ta hi ken nga kamao nga shet first do banga de ki donuts ken ki chocolate donuts banga shet te nang ta banga shet nang ta is dang thit ken nang tu long ki bon ki bakwa order te ke banga kwa shet te suki kum tu pat nga shna no da ka menu ken te han tu first time banga nga dang sho hayeng ken men shet cake tadi birthday long kam order te nga la shet hi no hadin suki kum tu nga dang shim first Christmas order janga ken uday hapo 2021 ba December banga shim first order janga for Christmas ken te suki long tigi po bangam ngam danang hi ban long ngam pada nut mo ban shim bon orders te nga dang shim sha khandia te suki pat nga long kum banga nang pet ki videos nga nang learn nang improvise show mo nga nang improvise show kat bang nang learn hendiat kum tu long nga dang sung thu ru te kum tu hi kas dang ka journey janga as a baker te hadin pat kum no nga poi ban shna ban poi sengi kanika Sweet Escape Cafe dei ba lingba nga job interview nam ta ka wait pa ka kam ken tinga kandu i partner janga momenta bi di partner ma kandu ita ken me iru I long I done in the food business ken te he met me and long kum bangi ngia shong ngia crunch phang ka business ken te hang tu pat long kum ba ki vision jongi ki long align mo e ke ibingi kwa ban le te hang tu pat ke ni dang ban shna ya kanika ni sa decide bangin open ya kanika Sweet Escape Cafe ken kalong ka jing sedang jaga Sweet Escape Cafe ka jing sha ka kalong bit straight from home fi dan ba ita di bahaya bat fi ne di tai partner ita la long kum I family friend ho ki pat ki mungkin dan be ki challenges and rest long batai ki challenges mostly kum as a baker firstly mangi banyo raw materials shani long cooking is something baking is something long like it's like an art ki ko ban try kani ka recipe tang ting what one of the ngano kum gi drawbacks ki kan dika raw materials ken bangin yo the fresh raw materials ting I have used no kum ting ki don ki kum blueberry mo it's very famous tangba banyo blueberry shani it's hard devni yo long yo de ki tin ki can la gitu ti ki bal along preserve tamba long to get that taste expectation pat long ka khan jinjar ken long ki nya te banyo ki raw materials another risk factor would be long this is my first time bangan try a business there I'm still new at it long adang long learn ki long ki bun mo ki bangam patip plus ngam I am not originally from the food industry te long ki don ki bun ki struggle ting long you know from the little details long ngam pat nang long I'm still learning how to do things te it's it's like it's risky na mabapila pendan kam mo kapisa te katute it's not something you can get back unless tiap penyat kam mo bakan it'll come back to you te those are one of the few like risk factors Baya day baka ni fi mo fi manef pat don training finang hinla di fi self taught artist as when it comes to bakery. Ti fi fi jiwa reference na YouTube. Ti besides kata pa fi don any reference ba fi wat ni fi panjang rap ni fi yo supervision na if I see a supervision regarding baking te I think it's just ita di parlok jong hamen jonga. I think the first time banga shed you to sponge cake do I remember te long banga we have to separate the egg white and the egg yolk te katu ka batter jong I mean pongadang wis ka peleng I was not careful enough kin ba kalahat lang te ka yolk te dalahat ka yolk te kam long fluffy should te as it should naman bakala don fat mo hangto the first call I made was nga kanmao de ihi banga kiling naman ba mairu MD bi la don she's from that background but she should bake te kum to hiyeng hindiat te that I remember maidi the first person bi kay belong ba yetu yang like the few basics ken ba de banle kum ni this affect this te I feel like in this area it's mai
the second person but long like that I've learned so much from long regarding kani kalainan ide partner jonga he business partner jonga I've nama mai ide from the food industry, so he has a better idea on how to do things there. They may ide one of the person by Arab Bhayanga in this line. They have ide bikini ki event program of laju dan mentane fi ni laju shim jingsha like it's not a program actually kadan ka SC ST program hapo ni hu we did a catering for the hang to kanya to hajaka. Other than that, they participate wika food tech hapo Kolkata this year recently it was in the month of August. Kita since we ngimpat open ngimpat yo banda participate hadu katama. Te mentafi open nya kata sweet escape mo bakery. Te akaba mentaka long something new you feel mo. Yes. If we handle part kumno pa when it comes to financial part. Maba if we financial aspect part long kershan ini itu business partner janga ken. Te kala long kumba mai invest the money, I invest my time there ken to we work together like that. Okay. Presibon kong dari isa po biasa chapi. Te menta sa iba aklef. Te ba aklef fi long fin batay hindia de kajingya lenti jo fi kumno fi poisha kani ka profession. Kumtakin. Ya ka ek ba pelong fi iba MNC mo ba fili sa kani ka kam. Story jong at kam complicated. Kam jorong. Ta insya. Dada banginakaran lutru kanum syahir kopor. Yan samap na berakat yang cepat pilot hajo mo. Kekerteng jong aru kekerteng jong aga de clips di betan soyan ngisong sa amukar. Ka feel ke jong aga bang specialize ngadu ba ngada puli ka debit hospitality department di ngadap ikajing puli na Hyderabad yaki graduate iki berakat ni lihat Shillong tangi ka masters but ka specialization ngelihat na Hyderabad. Di banik ong ika kam tray kam kata ka jonga ngat ka kamlong kelan kandian ngatrengan da keren ya katar sialong kelan di kumungan chat ong ba ka ika jingat kilinti ka jonga kalong bet ka jingalam ka jong belai mo nadu besdang nomor ba nganget ba king nadu menshwa ka jing dadap puli ngi haban liya ka internship ngi haban tray for few years experience ngi haban yo asyo ka experience kanang ba ngi yo kakam kababiang dai tang bayang nga kalam long ta yang amar sendap exams kalong ba menta dikasngi pangalat sunan ngan pendap sunan di long mata kasi komentasi ngadap exams ngi ka shati ngi set long famous bhai gini ki campus interview ma ngi la poi ki 5th but 6 semesters gitu lani la dingi poi gini ki final semester kum ki 3rd but 4th ki masters ki dan gini campus interview ka ba different companies ki hotel lani ki smut ikan ko feel ka pilet ma pilit ki science ne ki arts ne ki commerce ki one lot ki banks ki one ban interview ki kana ma tenga kasi try bet man berwan nga try tang ba ke dream ko nga kumbang long lang ki kana sti ki ko abita manyalit Dubai trace London trace US tenga kende lang kata kasadam ko abet kum taban len tenga khalam sim serious kata ko try handia kan enten runga kalam lehi nga shulia bitan da project jong kami khalia tourism mo ngali direct ikato ya katarung isame chudu si Italy te nga shulia atem kai kum tu ki 50 ka thad dia jonga ka thad sam fut sam shulia kum tu bitang ba my dream is bye bye India ko apalat te jaring khat bahat kasngi kadi ka shopping code exams ki don hi ki campus interview kan te shopping code exams kawan kata ka kiran ki companies ki bangam ke hi hadu kata ko ang mga sulit tang true experience te menche liyo kumno ki kili kana mala delet Dubai dumnang bawan zubab gitu ki inai te ngasu tarai bit kumto te tang ba jaring khat kata ka company ka bawan kandai ka banwan ra ka hospitality industry sini sa Shillong kan dei tingba kan ka skill development Indian skill development ka central scheme ma tengah le try kita interview runga should try but ki kali pang ki different sort of hotels ki sector jong hotel ki department jong hotels ki to hi ki hotel life bikum to
Harus jubah bet kumtahi, tambah ke dream ko jangan tengah kuara. Tengah ajaran kat, and the next day ngaran finally kan next last people and the next the ladep last people next day ngaran not long kaji kendek sadam ru, kebak kendek bahar nomor kedek ru por Christmas. Kita kat sau kat tarik nomor ngangai ha. Kat sau kat tarik. Akan mau ba kat light tarik December ngakut exams. Kat light tarik men mute phone wong you're appointed for the next program ban interview through nika ang Skype. And that time Skype for me is very new. Wah, along bit ha kan comes to computer li tanay karan. Pin pahal tang project ruting ting adom ha. Project liman man kasi habis na to the point ni gitu an kasi susi ba kasi ko dikrumit. Ngongali mo ngin nila lang. Na susi ba niyo kito. Man ang ilang computer nang tamal Facebook tat set dan. Ting ngasad ang ni let's Skype iten lem no tengah so to download and plus that time siya ngi ha post long ni padon wifi siya ting la yo kiti wifi ki ma irang don betang gini ki kat bi ha shir charge drive Dongle. gitu siya don gitu turu step ani kita kecing download kepala haduk kata-kata kan tengah download hi tarus ngasulok en ka spit lang na YouTube how to use Skype ni suliran dia punya thoi kata ni dia to ngatrai lu kita kalong kita ngele abyang kita ka final interview batu director jong ka company te uang okay la de pataka you so okay we let you know within a few timing ala near few days tang next day dia ngala don hasilong ngalawan Shillong ngayo abyang ka call receive yang ka call ngala Shillong dig asto ngi tip nong bet rejected ni namar ngebon ki kana bi apply ka tumde tamanga te wang is congratulations yes you they selected for the job tang taru imagine ngapa dap internship nga along kumbangay kani ka kam ka bangasya ngalit bet internship trace nan work with pay ting as kan ngalong hu turu na du basdang ang pet ngadi fresh bahay kan ka feel ngaling ang ko abhaban experience sa kitchen bantray hagini ki front office lani specialized lot te kum to ang ko abali kito kalamyo tu ang kasyang hame la dame kwa take left not leave namar girang dan kitang dan ki kana line up ma ting asong ni tama badang dan sini silong ten let try 6 months kan long listener ni nga ka internship tengah keren sagin badung ala da PI internship certificate ga bangan submit to college di kanyarap kanya nga tunga okay both anay unong I'll pay you also I'll give you certificate also I'll give you accommodation sebensa hangtan ng subang pa kin market ki sa bar silong te pinda accommodation the your food ni company like long save ba ki food coupon si te kum hasilong banyak kum kita khamyar namar state la die and plus kasilong garet umlong kum bar cities ba da visa hang ni fiabli trisado suwe tengong tangan try te direct ngayo ba jawai ken te the next day he kum to follow date kum to ngilai habanya join na kita kam ngayo direct hapo ka hospitality hi ken ban train ki khana pade ban kintre ki hospitality department as in hotel ki front office bantrai ki housekeeping bantrai ki lain hi jong hotel but ki soft skills te uang nga ta kapor mo ka soft skills ngla don di jong trainer mo tongba itai trainer I klem tre join show tu uang nga uang ta sim na mameh kata ka kamro damela ta nga sim lo hinga class but soft skills but housekeeping but bara te sim lo kaya kumta kan tongba kejaran kat bakat every work mo nang ta ka first blessing kat bang nang tre beda kejing pang ro nang wan kata ke par no kala nang stang tour kejing pang nang tour te haban resign no kata after 6 months 7 months ngayo hi kata certificate mo susi ba to you unong nu kana usim advantage bol ada bang lupa after 6 months I certificate kejaran kar bang apak tengah haban resign tu las ngusi hi tiu unu ju brio pada hadin katukan ni mau doktor wang fihapan syong beda yek bana ban res kejing pang belong ban strain tan ni hi kan kakam kejing long kana klem kemi klem kepat perkat kham bacu syong lano engan yo recharge lenga perkat ting recharge bet kabam kedi te perkat em hi ko atrai bet ma tekas jaring kat kumtar antala de syong kata res after 3 months ngayo asana to technical skills na po nagalan utok chong doktor mere utaru laikam ngajoin ni kataru just after 3 months jor yang kata jingpang
Kawan form yang stay bang apang ngam la shu utur budi doctor himself di doctor cut di doctor breu hi wang mestam no ngan I reference ngin I dawai hi ngin medical assistance mengi kan ngong kan nom la mar pakas pang junga kalong very rare mo bam patlang ban batai kan te ushu ong okay tengah design bang kata third yang join biang ke company ha goti same scenario repeat biang thia biang litre biang taru resign biang hang ni ro ngala ju yo tong bakam dei jongga dan busko tong bakam dei jong ki ushim mencuai dong dan ifada YouTube ibe in charge director dia tingi ngayo office siapa hi taru ngayo 3 months bang biang tengah setiap tu ngala kam sistem ni keladon ke gap arsenam kum tu ma kadau ke work experience ke jongar kala ham yo mi ke sulit kum tu te longam yo suban specialize ya ke feel ke bangaku aban lain dia kat after 2 years pete dan i ba vivek walang i ba vivek walang ti tai di try jongka sols kitchen temora ti turu i di bana ke management jongka hotel management ni ila jutre po oket ila long po tourism ti taru offer kam kan yang ta lai offer ita tengah yo ban under him ngala yo ban try bun ba ki feel so to long hi ngala yo try ro ka ngayo ban pe ke restaurant ngayo long as a general manager ken man chuang yo te ling ba jong iro ngala yo kalat ban tre po ki guest house jong kini ka SBI ni mar ki SBI ki don kini ki guest house ki kini te ling ba jong iro kala yarap sikit ba arsenam katar badi ngabat i bedi bangane tam arsenam right after jong ibiang tiap biang kelam la shu ban tre kelam la shu ban kalau mai this time te deadline adik porlet tata bye bye ti kumnuret kepat dihimat yang apa nih kalau kumni kan bangan kia biang na batia ani Henry ke kata ngam chuang ba ngaju khawai las tru hayang khalut ki parlok khalut ki paramajan ki bayeng khawai las ka bamut ba kaski khajonga kan ni tang kan ni bangan yo tiek tang mi ochil lo nuru stang senti pupunya bu ngala kot kita kalat jonga ngam tan la chun mar ta jingpang long kalau complicated ha bangan batai ke jingpang jonga ru kanom la nomor ba wat ki dokter ngaju sumar sidu chevelor kimlam Sudah, di ngalar rekok bah ngamla stong ban mendi ro. Tong ba kumnur tip kebor belai kam karau te ngayo ka jingkot jingkia. Di ngakhirang ta perkhat sanupat ngana tere kumne. Manu ban khad nga. Ki certificate ki jonga lan perkhat na du 2000 ngadap 2012 13 ya ka 12 13 14 ngadap ya ka master perkhat adu 2018. Kagap kala jurang bah ken kili sei bija ki gap tekan kam bah man yo kam. Tengah try ni government jobs, try ke tourism, tengah lah perkataan beli tri hotel ru kan ketak biang yang ke Jepang berapa, kesin bagi kam hotel, ladang ada kitchen helper ni, ladang ada cook ni, ada chef ni, ada di unu kam kan ketak biang, tengah perkat, tengah singa sangka bat kepara, para kemizongnya, tukang habala benle pinang ban chef. You already have experience a kitchen, a jutre kat tu ki kitchen jong ki guest house leni ki hotels ki pangla chu le ai training. The blame startup na yang. Tu kapor Instagram ban ong ban yadi thi da silong kadang long very rare. Ma kim pat long hui mentat te mentat te bilut. Pichina tangi yeru ki dia be po Instagram ma. Tengong ni try kan ya try kum kata. Tengah should try. Te try way like untuk kicing shit like kistang should ki fried rice kistang ki biryani and luckily le bakawan sa lockdown heavy sale bakawan sa lockdown kum tu kalau ada yo susuk kan kicing ram tongba ngalasang na yeng long before lockdown ma tongba hadin ke lockdown hapol bolong lockdown pada kalau long no something baka push up hite mar pi alat ba to kapor bikibru ki ko bambang bro kan de hatu ipor kan ngelala su banseng kikam kijam kini ki kerkom set kerkom teu kujengi ngelayo su ban man practice no kan jala dia man cuba ngam yo ban practice ngapen practice iki bro this time is my time kan te hadu mentah ngalong kumni bo ngalong ro te bangiap tu ngam ju give up ro ke we ngepush kan hadu ndala sedang sia keneka training kelas ki jonga bang aing mentah hadu ketika baking hadu ka kitchen ke bangadan mentah ayen mentah habay day bakini ki fi ai training ki khana ma fi pelong ki ek jaka ayu long file hayeng ne fi ai workshop ne file kumno ki training ki ba ngaju ai mo kiling kilong kumne dang men hakani nga dang shudap jong ki self help group ma
orang share up iki kita ki susi very small amount maki ki help group ngam la ban ong oh ngakwa kata ti jongki ngale sabar la da di jongki breu ngale sabar tadi ki jong la dia ki student jong la dia tengah khat biha kitchen jong harian iken ngala snack kitchen kam he hi te ngakhat be yang ki one ban for training te during the training ke banga ai pede por bangadang sedang ngai bit ngalong concentrate tengah ka basic ke ki don kam min ting don kam ka basic long am hikai shu ban le shumot menta ngomong we haven't clear up ki ingredients nei shumot menta ngai u so pho ngan pele an don kam ayu yu so pho haka kam shat la dangin shat kelani ngin shat ho cake ni ngin shat ha gi big par ki jing bam pi te kum kita ngakhalam pat ai te just recently pede nga realize ba kin khana mentar kin sahab don kam te kum kita ngan chu i ki ko ngan chu ai tek tang ai ko ka course ke ba ki wan mentar ki ko atang big kan wan tek an ai tang katur kan isne hi bane ki te mentar te ngamilai ja katong be to kan kindawan ngai kai ki bakin shed ki do siar kan ko dur simut mentar pi don tong us omelet kamlo but chili powder finli ayu kai ke pidan easily get from the kitchen kan hikai ki kum tate menta pada ngalong mikir bikin train and learn ki trace non ngaru ki fi provide certificate na kuno na ki ingredients ru barahat dang sedang ke certification long fi certificate ru at the end of the course teka macam menta pada running kandai bitang baking ditang kini ki underprivileged kan ki beri ki bawan ki pamla asu ban siu baik kelas ki bedok ki ba shem jenjar ki pamla ki ban let ikini ki feel ba pli ki kwa ban seng tang ba ki mla namar ka khamram ki course karam ba along professional course tana ki let makana ki college ki ba ki yo makana free ru class 2 yam tang shai free training te mo tapi free kum free ngaru anai free training te long hayeng pada kum mangapat ngalong de mga yero ele demo longan ngadon kamensiam ban yarap dikin mar kiru kin yo inga tere kum no kyu i te ladang athak ro kin i ladang athak ro ki kin kum no tai ngi kai kum te tia por ushat ele di ushat kum te kilayu ilang te kum no kin lan tu kan te kalong ki haban ye le kai lang bat ki ingredients ringkat bat ngai tur ki bat ki wat ki yo free ro ngai certificate te long fi batai hindi ba fi mention mena fi on ba kita ki jingba mo so ki pa ki te ke pat ka jinga dei jong phi ba ki ni ki nong rap pat ha ba ye dei ba ka jing ka pat ki nong rap tie kan ong phi nomor ba menta wat ka government ru ka pakai encourage ki entrepreneur trai baru i lia kata tu wat kini ki so leni kini ki masalah ru ngelas dang ban le mo ki nong rap sine dang ben last year nga participate ya kan ka buckwheat cepat peniat ke government Meghalaya ngajab ya ketua ngayo third prize wala kataru di kum ketua kum buckwheat kum kini ki millet flour ki kelas dang ben produce di ki farmer ki jungi kan sine man menta ben buckwheat millet ben menshwa tengah ben share online bet uram ba te ya menta pedela da ngingilas dang ban thi di ki du ki mar ki nongrap hi ki pen mi telong ka kir ko yarap kadon ka jinge dai ka bajan kum uso menta filet be habasa so ante da pishuti be tik ki wala rusang beret kum bong ini ni menta mishwangi kam jenjar bunyo ki blueberry menta ngem yo iki fruit jong blueberry kan te men ya ka ba kin hit iki tole ngai le bersang bet ban le ki jong la dia swate nang dina ri jongi ki so pho kini ki so yong mental udang mi ni usa berap kirang mi every season kan ngai le ban practice bet ban ban ra ya ke bikin orang rap ki wan ra gini penon kam ya ki kan bagi ya bagi hit ki so ki balat thi atatin kala preserve kam long healthy show kala don ki chemicals ki to tada ngayo street nong rap ngai ngashat kan ngai ki jing bam kala long kay rap ikiru bat ki babam ru ka long healthy kan te hindi mo nga nga kwa ban kali ko makali ni ba khra te utulogo jong phi long phin batay udon ukit jingmut ayu pat habay day bakataka hometown bake kakerteng ka sutu kalong very easy mo nga khlam wat nga khlam research nga khlam duway nga khlam e ka nang ito hag pi kaslong nga song hayeng nga nakerteng yu ki ong kitu ki ong may da kajat ng khan ban ay da kajat ng pi that ni kitu killings ki marps ki ang kilabun pala ki marps collection gini ngam ko aso kitu ng nga nice mga iswines collection dala so sabrke mo ng kita ngam ko aso kita ng nga ko abit belong straight to the point man ngali mentang ngali na yang
tengah tadi di home mo tadi yang tadi di apa di home tengah nong home city bake suru am so hap nama city hot ke shalong kala he tambah development ke hamlong kadang like behind te mo nong komno try asi ang bit menda du men chwa barba asi compare ba shalong tamat gago hatir kala he per pak lepak ndai te asi ang bit ba shalong kadang di hitang katon kadang di hitang katon kalong dang ret talat and few development kadang dan mo terus ang bit itai do hometown bakes ya mentah tengah ada hometown kitchen nomor ngedeal with baking but quick with kibam kan te men chwa hinga abit the hometown bakes kemot ngashat na here in a small town and I bake and I sell. I try, oh okay, hometown bakes. Ulu go pa din, asyo ang ipi, beling ay ruto donuts. Ano ang pigam doon idea, saran ban, ngong ipi, computerless. Keep aside. Na research, na, what di ki phone ro, man tafi na iPhone nga, tang super, tang ni ijong nga, ba jong pingam nak sebenarnya. Tang mga bentar nga bat, ay ki Apple ni, ki rin, kinalabat, ki brio ni nga, labi ang naipin niya nga, nang rin nga, gitu. Ting, klam research yung ito lugur, nga asyo ang way ito, kinom jong nga, ba banang bah ban lek komputer bereka entar kham salak ki lain ule kini ki editing gini kita ule tu so snag logo yang asem katu di kerteng jong asem hometown bakes and you do whatever you like usus now so I to logo jeng you ba ide sweet donut so I itu tak set ngam dan tan banong ba utulu donut dan jingi dai bat nga sukawang wet nga sukawang wet nga ru keling ong ba utu donut su di favorite joki ne aku no am dan ni betade bang asu ai bitum to ai randomly utur ba peli unai kumno om nang ngaru ang bakam nang hi kike song to sem ngaru song okay fine that looks nice tab ya Kubli si flap sai nga patu khamnya ta te dang tu ni kejikli sai ba khral ma te long pin batai hindia ya ka bai dei ba kajing bam jong ki ane ka food production jo fi mo kumnu file pa ya kumnu penwandur ya ka quality jo kajing bam jo fi mo ka quality jong kajing bam ko jungi kalong ba ngihaban persiang biang ken nadu bangis dang bangile it ka bam sibuk kum ta kum ya ka do dai larangi marniat kumnung haban ban bu ya ka kumnung marniat kat nupor imtai kadan specific timings tala ngale with numbers begin te kadan bit ka calculations ka bangale te am sim lale kumbale ki ki cook dan ki chef mo kum chuang na tala ki shet ki ber ki mat ki ta ki mo te ngam le kum tu te kadan bit ka numbers ka calculations bit bangale kana ba ka consistency but ka yu jonga kan ne kan don kan te din ti daw ngapnya ba ka kum terkam ka jonga kum ta te an kabangiset ngitia pada kalong ba hapo min kitchen ke jongi ngilek kat balak ban eksperimen na kapur ban eksperimen ban pet nomor ba kabam ka jongi kalong fresh pet for an example kum kani ka juice ka bingi ai ngi hapo ka truck ka jongi dai kalong bait without no preservative but issue ngim I any preservative kalong fresh bag and we make sure ba long ba ki yo big fresh king customers that din di daw long ka kham jan mar preservative la di ai pla un bo di singi di tayo di nar kalong na tar kom kai ti jingi pra kam long kom ta ti haban pek bai ka ta haban tho ba ngi haban measurement kum chu ong na mo bar khat na nong ngi haban pek bai ka ta but ka ban ne consistency ka quality ka bam ko jungi tena ka por ngi haban le ban stick to that bit king ban bị ka measurement ke jingi kan te kata himam kene spang ka quality jang ba te kamanga kali mane ye ibak lef mo te hiru plong pin batai hindek ek jingi dei jong phi relationship jo phi ba ki nong rap ke jingi dei bi nong rap te kadon ka story mun chu ong no hakpor bangadang tre hang te po chili breeze nomor ling ba ke chili breeze kalau mo plela plenty yang nomor ba hakpor bangon pai ngana po dali bang stom ngon pai no sni po shillong te ngak temu ban le chabar ban tre chabar kum ong no I aklef mena bangi ang not be kata mo ban yo tre chabar sha pring ne shin nu jaka bakam pla kan tingi ang not bai kata taman re yang kam le si ke di jimpnya jong ban jrong te bangam simla thau bangan poi sha ta jela tang ba henry kalong no bangon pai na sni po slong dang la on pipe dang tre te po gvk marai hon zri per banang sedang ya ka kam nomor bang kum ong mena ngal atre call center atre hapo kini ki hotel nomor ba ngatre kum taw khanang man yo kamai ke ya ka jakpo berkumjur ban yo si wiki luon ma kum juang na teng kaduna tulom tong ya wat sini ban yo ban si wiki ya ki ram ki sha ma juang na te ding ti da long ondang ala one penish long ti me im sha shu yang teng
persiang awak lat volunteer perbangsiang po hospital ngakan mau sa mga tiya hospital tengah awak lat volunteer ngatip sepangka wan sri bagana wan mai sini te kampat play pada te kidang wat kena tengah ai interview tu kupor kan te ngakan mau ko dia first interview jang JVK marai ke dia kini ke building ke jang fi ini jang Don Bosco ki pelong ya ka conduct interview tengah ai interview was the first gumunci ong employee mo banga one interview hangnya po ka i jang fi tin dal ada nong tu pada email ke sport si orang yang apa beli muat lat volunteer cuy perbangan tri po anjir markan kan night shift kan ke evening shift kan morning shift di sandiru menjudan por ti email isi ilangi belum kerstan ti si kvinti sandi ban yo Steven yo shong ban jat hal ni ban yo ele jiseng igum ta kan te ngar ngadon hi kata jing sngo mencu ong nak sim kerstan mo ti ong toh tongan persiang ti email ong ba persiang na opo chil bris kan ti Agdi por ngana ong ime kumbalong kumong I maklif ba ngar ngam dei u ta u kumuju ong ba ketin yu ketin nang weki ong ba tech savvy te ngam dei tech savvy ba lek system gani kata kan ngar ngadi kumju I kum tam danang sunang tang mulu mala te hendeng shu ong ime ba ap kan dala dei ke por ba ki ai kan nu post ke blai ke ban ha ban ngangan sa apply kan te jarang khat no ka like ni ke post jong ka administrative hang te po chilibris teng apply ya ka te kumuju ong nak perbanga join po chilibris ru ngang join kong do te teng kadang kata kejing sarong mo kebenci ong no kejing long jingi kibri la gitu te per mga join tu ngasngo sarong bang adan experience bang atri sya Delhi syabar teng mo ki hotel sing atri call center teng atri po one teng atri lakit bun experience ha teng langsung sarong no te dalej hang tu pada lalik tri pada po chilibis ngakan mau perang ning kong do ngakan mau sa ba apor bang nang sedang ning kong do ngala jang cak be nakam ti kejujah kumta te wan zrit first bang join ru kalong kumta hi ti kalong nak kum kejing sneng ke bu blai uai ngi kan kejing tunjuk mencu ong nak mo uai kejing sneng ngi ba ngin de pej mat te teng yuan kejing sarong kejing im jungi ong te dawan kejing sarong berbor ju ong mo prek comes before fall mo te kawan kejing sarong ngila man kalon hanu ko por te ding ti daw ko into por bang te bis nga khamla ning kong te hadu utrai nga kan ma sa ural bedelman ong te udi uforina di nang tin po Chicago ki dan armo statement ki wan seng ke business ni shilong man ai kam ajam khana kasi jungi makitip kasi jungi ke duna kam duna jam ha kan telabun ma ki pla tri mentang tai ki staff ri bun ma ki betrin tai yo jingi rap shibun ka ngarok ngade we ni kita kan bayo jingi rap namar ko mo ong ngai pi bang yuan ka yeng kasam ka buna dai tingi train ti po chilibis ngayo bro ki jingi kai nang tai kan te di nang ta kan perbang tri chilibis to andang layak ka tu nang ma pe administrative jong ka chilibis bat ngape ka guest house im tai jong chilibis mar mangawan from a hotel background ti andan daladum tu ki I ka string jonga ba ladang ay karam ki brio dai ladang ngaya sini string na karan kadon ba kata values ke bangale mga karam mga kalong per haki ti kitra ki hamba mo kata tengah ngam realize ka ngam tim te din nang ta ki pen connect yang apa debat ki long hapor ba ngidap shus na man celebrate ke celebrate ong ti ki ong bang ki wi ti dan party ki dan celebrations ki dan kan kata ong te hande po celebrate kam long kum ta kan ti ong ba let's do something different kan ni le research te ki nyak long I trajing I karam baro istam to kini majority kini ki mi ki pa ki grandparents ki jongi ki di nong rap te bon baki yap la ni do jikraman dakba rap bat long taking kerja kejing jaga bersungsi bon ki story ki baja kejing sungsi ke kom taki upaskon dalam mi hapo keper lara siyo benlit dia dalam poe hiyo kador kadai tang artingka la ni stingka si kilo dai temla bandim dan yo te teng la shu berkabar po yo la ni lara shu sniang la poe sniang la shu sniang te kam dan yo kan dan market di hangta kan tenang ten po bis ki wat ban le research tingilap ba la don pa online tingin sedang man connect bikin orang rap ngin shim ki marketing di online pada kan marka cebris kalau long strong paki online you tede yang ta ngasak pentur si kinong rap kan dengan lek keleng-keleng ki jongka Gente Hills berkoi tu por nak sedang ningkong du ulah kadang turmeric tinggal sedang liben kendu kinong rap tede nang tu kan ngasayo kata kumencuong nok ka jingyu I la dia kumapen I ki try mo yang habat ki manager support celebris ki pen I yang aba ngadan kata ka strength ki mang connect tengah connect ki farmers itu ondang like connect bikin like keram ki de hang ta kan hapor bang ni kendu ki ngi shim ki marjun ki ngi bo de gudam dan kam dia besuk meni deal kinong rap teng tai fina marki ki habuat ujak po tala ki wat jak po lajang la damanta wan nong terwa manthit kamar jengki la dai nong khayine di ukasine di berlane di manu ki kelo ban ana marba kin haban perkhat la ngadan bansiu ke by school jeng khun jonga next month lasem bana tekmut ngadan kaman yo pisawut dan ba
pan ka marjiki ki ain urut hang tu tadi hang ta kan ka kham e ba bani deal bi kan rap tang balong ki dan la ka jong jing e ja tingi ha ban sung thu e ka te hang ta kin ka dan ka connection bi kan rap tadi nang tu kin sala man chim di mar mata te por bangi le ka chilbris ngi le kan ka zizira dan le zizira ang spu le kan ka chicken wagon kan tadi hang ta kin sayo man chim ki ingredient ting sedang man khle sedang man mix sedang bai te ka sa form hang ta te tingi dan ka relationship kan hadu man tam ta pi nadu kini pan ngi le kan bala man chim ni kan rap kum nang te po pernah ni smit nang te tingi ngi chim na thang west ngi chim te dan ka por ba ngimla mau ban chu ong lan mar kasti jungi kampal la ban pen biang kamar mata dan menta jungi hi kasti jungi ber kawai ban ong boro sistem kampal la kan te ting ting hab ban chim na baru te kata kadika ka kenti bang le ber kham tam kum ta menta por dang di por so yang la jang kot ta hi te ngi ju sim yo ni so direct bet nau tieng bet na ka pair bet na ka yuve ngi sim tu so na ngi sim ting yo bi direct ni kinong rap ki ba thung be im tai ting sim tu so ngi pen kala so te kata ka dikar kum jinga dei bi nong rap king yadon ma ki jinga dei tenang tanang government of Meghalaya ru kala ai ba ka jinga rap ka jing kersani kinong rap kum ban chu ong no ka tu 1917 I teams te ni dia connect bahan ang turu iki nong rap tegla judan ga jingja ka ba ngila julet stage po shela tingla yo tu so persyong ti hak tu por dang ya ke Aircel sim card mo ting nei phone nei internet dei bhani kan san ka khang kan san ke Aircel te dulu khai kontak ban travel lang ni shela biam yo por yo te ka kham jingja rang tu kan te kum kita ke dan jingja te dei na item ping yo ban connect biang kan ye kum kita kinong rap i biang ting yo jing rap na po government Meghalaya ru ngi dan ta jing dei ting le ban maintain ikat bala bakan dan kata ka you king relationship la ngi dan relationship kinong rap ong long ki yo men siam ta mikir teng ki do jing kerman mar bale ngi la ya wat be tang kam tu mo teng ki khun kir kim kwa chbani rap ki mi pa po karap kriang mar bale kala kham ka berkhat na ha ai wal lu so ha te fan ka tu kan ni ki dan mo ba crowd te long na ta hinjat ya ka management style jofi mo ha ba ya dei ba kan ka production jofi production ba ta hinjat ka management style jofi ko mu penwandur ba kum juru ke e ka routine ka ba pibut malakasi ha ka baning kong ning sha te ka ba ka kam ka jungi ka bangile ka long ba ka ba mestap ba ka ba met kam na klat kam dapap ngile ban ye kat bala ban bu sha ka jing duai ni bu ka jing duai kam ka jingi lam mestap jan bat men met nang la dap ya kam te ngaju khot bi baro ya team members ka jingi ngi bu ka jing duai te dan ka por ba teng dan kena mo pli kim jumlem duai mta tingi ailat ban duai iwi pali la long no mo chi on om ta kan ban yo ka jing kai na mar blai kum ong ba ngidi ban sedang na layeng ko mangile hayeng kom ta ngidi ban ayu mo na mar bangi ngidi na ka state ka ba ni ang ka Christian state mo kum chu ang na te ni ti daw lang haban buram mai kata kan jilong Kristen haban il lang bu kamat jumle bele upli la plenty padu u yu kata ka di baning kong te management style ko jonga kalong ba kumbang ba time ne ba nadu dang red nadu dang kena ngasi sutanat ba ban long kentiak ban ngan pen khoi bangan bagan long ka ba khoi kan long ka suba kan long ka ba ka jaka ka bang syong ka bang tre bang kata la ni bang le kan no kam ong ngan nadu na bar hadu hadu habar long ngapai bi pakan long ka bi khoi ka bi subam tai tengi le kat bla ban khoi ka ngada bu specific team members ki ban le kata te kumta kan te kata ka di ka wei te lingba kata ka jing le khoi ka jonga le si kum chu ong no ka bangala nadu mencha bang don hanga mo tengah yo ban sam le mi team members ki nya kata te don kam e ban chu ong no bangan hablik puli dan banta kata le ni mtai henry ngan tai phi kalong no ba kala don lupa hanga na mar bleng asi smart ban le kata tengah yo ban hikai team members kalong no ka we kata kerkom hikai ka management style an ka ba kalong ba ngakan ma sa akbor ba ngile ban puli hotel management kan te anda perbadi training idon la ka jong training kan kadon ko we ka training ka bangi syong ka ba ngi haban pen be jintia kan ka di housekeeping tingi yang khamat jong ka jintia ka khamat jingi haban yu kan te pun ba ki team members nga ong pen be jintia hayeng ka mangkas ngi di pen be jintia mo kuno haban puli ma don ta kan haban tho abada long ta mo ko man syong na bale exam te ka long ki ka ba fu samar khiet yang nga te la long na mar la sut mo ngi la email maksi email ba hapa mesti masin kitia yang baning kong duk kadika ka discipline kadai ba ngin pen be chala ka jong ka jintia tela da pila de pen be jintia sali ben chut biat me mar kata kadai la dangi ngili chut biat chua ngi e jintia ngin sepoi sa teng ngin poi le kata te kata kadai ka jing kai ka ba ngila yo ni yeng kan te ta kana porba ai kata ka training porba de ka pali jongang ngan betapi ang perbalik mengakia lingol berkat ngala ngalom di mga pensorong ngila mlien de mongi hayang lai mlien kasih jini di smart di kata contagion nang yatri be yong te mas phale nga wut ngale la dap sipang kan te giwe
kena bagi benda benda bagi simpur tentang atam ke sentiasa ni tentang kelempet tu klik udin pai setai klik minyak klik kejap minyak kejap design berkoi kayak lah kejong tentang design one sekarang ni tinggal ambil aktif lah ikan ni yang telah di ni tak management style jangan hilang nak bangal adun pam tak lah yuk jingkai kumtan pok ka bangapuli tengah ke jingkai kita membahas tentang kiwan kena kimnang kendong mau kemudian nak apa ketim jonga teng kimnang tang melek kata kiunang tang mencu kliap mulum lam tai teng apan hikai ki ngapan i ke bahasa jengai kan pet la tang istang melek kumta tekmut ke standar jungi kan per kan haban pen i ke bahasa jengai tem di tang hang tu ke kile the why hang tu teng pen i ke why ke bahasa jengai kan balai bangi le kata kan te hang ta kan sakam sutu ti tai di irkom manage jonga rum tai pen ai ten rei kawe ngajuang bhai kiti members ma kumbai yong ini irama asnong jonga siap yang akan masak kata por mangali kendu i be yong ma pet nga ai ke ni ke yeng ben pendan kam ban penya ka business ke jong pi dai nga ai ke jing chania api te pi rupi ai ke jing chania nga te ka ju nga ai ke jing samlam mi ki tim members jong ang oi ki ba ngala ai pi ke jing chania marblai ka kam ka baki tre teng kila bende ha ka no ko liang le sia ke liang ka bam le sia ke leng ka katiar lan le sia ka la bende ka lang ka pisa ka bakam kong san ma te ke jing chania ka di ka we ke la dang idon ke jing chania ong kamut kanum sem jing te teladam dan kejing chania te kemut haba khadu ke poi saka sya ka bam ya dei le ka bam hab na mar kala ban kala am ka khadur kala belong nak kumni imam kala belong ba ngir gidu jakpo kiru gidu jakpo te ladang ngim ya sim serius ka kam te kemut haba khadu ngi haban khang ong te kalong na tar kam bun ki company gilong ba ngi haban kemencu ong no kisi ong bahai kan kentian ba ngin haban streamline la ngin haban kisi use ka we ka word ka ki ong ba ngin penduna no extra ban le cost cutting no ka word kisi ong cost cutting kan tela poi kum tau pu te kam de ke iki was tanat gen re jing sang di ban nang kiu skmat ban penhe ban roi kan kata ka di jing temu kan mam ha hendak kata kan dan long film batai nak perspektif jofi nak jing jofi mo long film batai ki pa ki skills ki ba kum kini ki entrepreneur kini kiba pet ki program kini dan kiba kwa balong entrepreneur long fin batai hindat ki skills kiba kum ki entrepreneur kini bandan ha kaba nakaliang jonga te ya kini bapet kini program ngakwa ban ya samlam ya pi baro lada pi kwa balong entrepreneurs te kabani kong ning sharp kadi ba ngin IT sha hublai ba ngin pet ken bat ngin bu ke jing duai ba ngin panbor no ublai ba un yarap yangi kumno bingila ban pen dan kami kasap kapong kabangi dan mo kabar kalong bangin haban pet bah ya ka string kabor ka jungi ke ka bor ka ba ngila ban le shubu le sia menta ngi kumbang ain kusam ne ngang astana ban pen bet ban pen bah ban pen biang tadang le ha ka tu feel kabot ngala ban le bah henry menta kumbang i ba cliff mena ladang ngim dei balik ki komputer balik ki langim long strong tu ngin le jubur ke tu dei kanum la ban urlong ka hoi kala ban urlong mo tambah kanum reach to that level kan sapoi ke por ba ngin salang stuck no ngin sasokut no te ha ka kam ka bangi train dei ladang pet thu le ding le ka bla ban wat utau molonai haladi umolonai bodon hangi dei te kamot insala ke menteri kam ka jungi mo te kata ka di ka wei bat ka next kalong ba ke jing ya sha ka jungi ke jing sha mar ba bon ba kijai beri jongi kemencu ong nak mde banga keno nomor ngai jong ngadi kwasi tem de ban ong banga keren ya kata ndai ngaju pusan banga jupet baik ni ki jongi kemencu dan kata kemen simesha kadi ka wei ka ba gidan kam ba ban yasha ladang ngile keno no ka kam ladang itri no kam de ban long ba ngatri mentas ngi ngadi benyo la sha kata lani ngan tri mentas ngi la sis ngi ngan pep no kanum de ban long kam ta kan ndai kat badang wan kadang ya kapor ngene le ka bla ban tristom bat side by side pada kaya ke jing sengurit teladang idon ke jing sengurit ha ke jing gujungi dai ladang itri kita ngikat bangi dang kiu ngidang ya cikemat dang kemut ladang idang dang ke jing surut kemut ngidang ya cikemat ndrei ladang iwan pada ke jing sorong te kampoir kan cinu kata ka digawai bat kawai berkalong ba lada kiwei ki kwa ban le ikano no ka kam ke hab ban study ba ke hab ban research ba ke hab ban pet ba kumno ban pen pu pen pieng kan lada menta ubri wana bar uwan hang ne pok state ke jungi ule e kanu no kam ula ban penhe pensan ula ban tei building tei thiet jaka thiet puta yala dia balingi jai ban jungi mala ban le kata
ti long kalong nak kata kan lang di bendan be kata kan sim syak kan sim ban yakun ban yele ting e be kum no menteri pham di benong ba ngin tri kam ka pasnio da ka kamai snio ngin penyang ya ka kam ko jing hendrai da ka menteri hok kan ngidon kam menteri hok tri stom be ladang ngidon bat no le sim tang ngidang sedang sibu mentang tri no bat no try ka mencu ma bon ak si use agni wat malik la ne bos ne kam ta te ladang ngidon bat no ki try dai ngidon buram yaki habaki ai ka kam yangi bangin tri te ladang tri stom met men sim ki ai ka jing kerku yangi kan te kir ki yo ka jing kerku ngiru yo jing kerku tu beli un senang pelilat kan ten rai mentala da ngirung mas tre la ibang la kwa le lang te kata te klempek ya kanu kunung nong rem te kami hap kan teng buan ba kena ki misunderstood na ya kata kan ha ki tu bakalan ya kata te long lari ki pek kata kunung rem te kalong nam ta kan te ka jing sya te ka bor ka jing ki ha ban pek bar kum juru kumno bakila ban pentulun ya kam na kapuar berkan tebat ka bakong sanduk ka deba ki ban pan jing rap na yang nasam kan na yang nasam nomor balada kim yo ka jing rap na yang nasam ong dalili ru kinumla ban yang scam haladi kan kumbang alamat ngai le jing kai jing jong aru ka di jing im ka ba imi pai la dan kap ngai kersha ben kapuar i men siem te na ka tu ngi sanang la ban le ba tentang la dan ilok ba di kun jonga ilok bi kun jonga na kapuar ikun tang sunwan hayeng senong papa kat no ka jing keban ka siem di kedup de yong I love you papa kat no ka jing jak thaj te la dang itri ba kana kam kana khia kan no semua di kun semua kedup sendok kemat la jak thaj no hang tu kan ti ilok ri I men siem na kapuar te la ka family ka support di fi ang dai la pitri ka no kam yakini ki entrepreneurs ki pe ni ka program ti kan long ki ka ba ngotrat kan bat kumju rumah long ngas ngok bhai ya fi bat ka tim jong piang ni borok mo ka bala ai kum kan ni ka channel ka ban pen i khanang ba namar ka por jingi ngimpat i re ki kum kini channel ban yo ban ong ba uking yo men sim stories ngji nya shutur biet bing tur khle biet ban te lingba kan ni program le si dan ki khana ibang mut ban persang ban le kam te ki pe ni ki yo ka jing ban toy kan ni sa ya ka ba ngi kar mangi hang ni ki yo ka jing ban toy kum no bikin seng bikin yang beri ke jam jang ka ma kulis buan kita hai ma tang ka last question mo le te kalau tai pa ke ka thong pat jong phi nang ni sakhmat pat kum ka tip kum ju ni phi simet mo kajing temu ke jonga tamam kadi ka ba sajgai ba ka ba he ba kajing temu jonga tengam tip le se ngala ne man penur long te tang ban rai kat bangarang don kat bangarang la kebuar bat kumjuru dan yelek kat belak ban pej ban penhe ke business ke jonga mam nomor ba kacikin wagan kadi kawi ke brand ke bangila te hang ne po shlong ku ban chiong no mo na du ki khlung ru mentangan batai fi kin dayan tingin di cikin wagila perta cikin wagan kala ya smile kat no kajing kemen kemen sim kat no kajing hun kemen sim lada ngi i wat di khlung rit wat kirang ba bre wat ki kena semlar ki i ka food truck jingi lada ki ngilek keleng ki event kum tu tang sula ibadan mangi kelas ngai kelas kemen ngirung istrat lada ki wan i sir i di way naki customer jingi bijuan man kapori la dangi dan mangi chanu no ka iban si wan ba te kulish bun ya ka i jong fir jing kersan ka jing fiengi te de ni ti daw long kalong sngotnat ba ken mam la dangi i kam to te ka yo man katu ka diga jing ai man sim kalong no ngatik ngasim ya ka kum ka motivation ka jing ai man sim ya nga ka mam yang ngasimet ba ka team kum jo ti team members ki ni istrat ba da kalong kum tuma te jing tumu ka jonga kalong ba ngakwa ban play la ngalong ka bala an play bar oi ka perthai ka la kalong ha ko we ka ri mo kum chiong no kan dan ka chicken makan te menta ngidang long tang i baby step kum chiong no i singkam baning kong do bang ngidang le sang ni po silong te ngidang persang ka tu ni jaka te next ngidang ban target ya ka juai te next ngin target sa goti te kata ka di jing tumu selendet ka jongi te takada ikon jongai dang ret mentaro ngana stang ban hikai lupai ingal ai le ka blak ban ai po ka ban penrung ka ujung ini mar bleng ala ong ilok rubah pe ngasu komik ban kereng ketar mala long bakar temen no kendian bala dangam dan syu manga te namar beli ikam long ala kam rang ba long kam he tanga ilok jonga te ngaju ong i na ka force por ba pe dangam dan syu manga make sure ba kan ni ke business kan ya kan ki em kan ya pating bi kan hakikun ho namar ba la da kiwi ki jaj bandu ki la ban le kom tangan dai pi pe ang ni posti jongi la da pi pe ba kidon kini ki malwari kum chuang nama bapli bala rem do bas dangi ke business kahir peteng baik an kam jingjar jam lagi bahing basam kim dan kam ban wat kam sarkar kim dan kam ban ina mar boleh kahir ke peteng la te lupa ini kahir peteng kan ina ki gile ka bla ban pen ki business te kata ka jing tmula ki wi gila ban le belengi la le kata mi bu jing kerman kata te mi pan bor blei hina ka for sport ba blei ai bor ni kenang ba nginang la ban pen im ya kata ka jing
terang ni ke jing kwa ben pen urlong ke mam ke kata kan ya kalian jangan Boleh sebelum lakta. kulis bun firman ha Minta si ikong dari nang sak atu ni kli jing kelima kong dari de long mo phi pat phin batai ma ka jing ya linti jo phi long phin batai pat ka tu ka lugo shamane ni ko ni shala mang alak le ben kli basu nama kini borong alak kli te aku kli sha ka ka meaning ka jing mo tu sweet escape cafe and bakery ma ka sweet escape jing sha kas dang with nama ba sweet nga shim na ki cakes ba ki long ki thiang ma te escape pat kani ka cafe ka de nature team long ki decor bang use ki ka long very focused on like nature te why sweet escape is because ka long may bun sin ding ila long stressed out ne ngilong la tension palat ka kam ne haying ne ke ne ngi use ka nature te ban escape long ni kam song tanat ma ding la lit shang ki wa ki long ni kam song sting no ma kata ka jing tension ne ke the sweet escape pan nga ai ka teng ka long inspired ba ka de ka jaka badi cake badi coffee and all tang ba long escape long pila ba ka jaka baka located ka de hapo molai umshing japung te kalong ka location jong cafe kalong opposite ka khlaw kan te ka khamlong long kumba fin de fikwa benit shang bakan khamlong thanda ka khli ne komta ma na banlet na de pi long de pi let ki city cafe de fin yo snow ki kali bun ka jing hala ki school ki long chaos de sweet escape pat long de village tu kalong ka jaka peace of mind ma kalong ka escape ka ni fi plus ka de ka kham long kendong ma te kalong kum ka escape if you from the like the busy city kan kalong kum that's the meaning of sweet escape boleh sebut kong dari mana yang laklek kli kong dari tu ta sekali session ta tu kama firu kong dari long batai hindiat ke eka jinga de jo pipa baki nong ram ka jinga de actually sin bangidang mat sedang ni la de long ni la shna connection lupa lingba ki nong rap mo ki SHG ki nong rap ki ba kum ki IVCS ki villages kum tu bangin get ki raw materials ken khnang ba jingsha bangin thit no na longwa mos ki tia jongi le kham tam teng baking imyo ni kwa ban use be ki local ma bangin promote ki nong rap ki badangi use be kan long compare te bang use ki spices kum tu ki bang yo online ne bang shuyo kum tu long ka kan kham ka tes kan kham long no different ken ni kwa ban promote tingi shna ba ni shna connection kumni kani ka rukom bat kini ki nong rap ba kini ki jhor jangi ne kini ki raw materials ma ka bangila kum bong I ba kini ki so ne ki especially bangi use baking bangin yo long kan long be directly na ki ken long kum ki shermet kham tam ki shermet ki spices ki ngap te ngi long ni ya kani ka namar ban baking ting use kini ki jams ki ni use ni dan kanika organization baong jams tikini ki long ki di group of women baki ki atrelang ki shna ki ashar ki nakanika food processing background ke te jingsha bangan thit no ki raw materials ki jam ki jingsha long bak teng ban da bun palat ki orders ne tingi shim no directly ne ki kini ki ashar namar ba hapo ka cafe kan kindan ki burgers ki ite kindan kini ki items bangin long pair lang bat kini ki ashar te kitu bar khoi ki materials ngi shim ne kini ki you can kini ki SSHG bat ne ki organization baret boleh sebut te kit hakano kadur pat long fi penduan dur pat ya ka item jo fi mo ya ka menu table jo fi ka menu table jonga kalong mainly it was inspired naman ba ini partner jonga idi ibala ila di bashit tray shabar te kidan kini ki recipes that he bashit use men me ima te use di kita ki recipe ken krang bakan kamlong different ru bakan namlong kabalong common ma te use di kita ken ki recipes
te according to long ki flavors long ibu kin ki balong comment but ni la kam incorporate cho ken ki wiki ba long kem bam long comment ma ki barang thamai trending trend mo kaya mo ka trend ka de ti kabaya dei bat ka kmonga kali iba kramo te mapiru long pimbatai ki epat ki skills mo ki ba kum kini ki belum mafiki bakers ni ki no shed any profession mo te when it comes to food production te long pimbatai ki skills pat ki ba kum ki entrepreneur ki di bandan ka first ka agree bari ba de ka kawi de ka ik ba phile long le naka jingduai mo sedang naka jingduai sedang naka long naka guidance jong ublay mo kasi iba ting bangi ke bangi kibri ngi kwa kalong ka pair mo ke iba ublay kwa te long dingiat but according to ke iba ublay kwa long ki kamru ki yat chat ki yat renti te kawi di kata kawi di discipline ting long discipline yang personally ken kala long very important nama ba ting kidon ki sngi am ba long la long jai tu te ban le train ne ting ban khien jing thia ro ni mudi ting the slap ni hab le ka tai long ki thia wa enjoy long ka kawi di discipline long ting to ban pin la ban pin la el jong ban mi na tu na jing thia long phi kwa ban thia long ba long ka tu ka jing kwa jong phi ki long ka kham khra te ka long ki dreams jong phi ne ki long ka kham khra ka tu ka jing jai tu jong phi ne ting ni kum ni jai tu la ni ting no te ban minot long ka nu ka kam ba bangi le ka dan kam be ka hard work consistency but discipline te ting pa long ting value no ya ka balong short term mo ting ka tu ka jing thia mangin thia rang sis ni du nong no ha tu ka sni la ba maybe mo ko mangi entrepreneurs ting tang shi ken ta ting la ban earn one long the ki haja ting pa long ka la ban miss ka ta opportunity ting shangi ke du clients pangin your orders ba kham he ha ka tu jing je tu jing pa ka course mo ing pangin du no te kata te long ban ba bangin don ka tu consistency ka discipline ka long very important kum boong I bakra mo be ong ba ka hapo jila jang hi long kawi ngaro nga observe ka jo hi ba ni dang tieng te ban shitam ni tieng ban tre shitam in long kum dengi mi shabatang kum hagoti kum bengi la ong mo ba ka development kala long kala phe ba long yim kilite balik ka panlong ki kum to balik mengi ngum long ni namar ba kum hapo ka jela jang ili long kadang lak shibun phate ki development ki te kani kalong kum ka opportunity kani ba kadang duna kata te means ngila ban invest kita long kadang long ka bangin create hino te ki jobs pinlet kum hapo Guwahati pini long ki ladon ki different industries ki ladon na kani ladon long di tambadan bapher long kadadon variety te pila banji da kani shani ngimpat don kata long dengi as entrepreneurs ngila ban invest ki area ngin pet hakanu ka duna hakanu ka bumpat don long ngi hatri long ngi hable na ka effort le di ma banwat ba o dangale da kani business kan tre kam ne en dangale da kani ka tre kam ne em long bangin ngin I that extra effort ken te long ka hapo ka jila jongi long kabun hate kum ka tourism ka long very very prominent ka long ka very famous ma kumno bang kita babun ki tourist kumno nakatu ka tourism kumno ngan earn pisa mangapat mo dadi tang ibarat de pilong educated ne phemlong phem nang phen start ruma pila man chulong tang tour guide pila man long kumta mo hakanu ka we ka ba long important de ka skill jong phite hakanu ka kumba iong I bakra mo iong ba ka skill ka long important ka strength jong phite pi ka long ka strength jong phi di ban shed te improve hakato naman ba ka skill ka de ka way ba mangar ngamla ban ai phi phimla ban thi ka pisa phimla ba phin kumta mo ba phin chu yo ne ban ki chu ai ka de ka jing treshi tom jong phi ka jing plut por jong phi ka to ka skill ba ho ka jing ye sha ka ba phi ai ka to ka kam jong phi mo ba phi stanat ban le
tadi kum kidi ke kam su jane long kim nang te kum tu ki kadan ko ka sing ma bong you get better by trying tadi kan nang kum bangi hang ni ong try bangi gede ka food business kan nang shet ka tangan nang wan kti te kadang long kum ta te long kan ka kam kan nang try kan nang long phim long perfect na do bas dang tambah ka dikat ka jing treshi tom jong fi ka jing long patient jong fi jong long consistent jong fi ka long kapen ki moi pi te kita ki baret ki long ki ba kong san ken ba pen ki as an entrepreneur ti ha bay de ba ka jing ba pat ke ka jing bang ka baya yaw ba ka balong trending mo tam nowadays mo telong batay na kalian jo fi ba ke ka ba kamya yaw ba ki item jo fi na ki item jonga te ki atli ki ba kamya yaw ba tadi red velvet cake but banana cake ke urat kini atli ki kamlong nadu bangas dang ki kamlong best selling jonga ken kini atli ti ma phiru kong dari long batai pat ke ka thong nang ni khmat phi don jing mut yu pat nang ni khmat future plans jo fi ka thong jonga ka long kumba i kumma ka ongala long kum jing alti jong ben jing pen alti jong ublay mo ba kan do ti business partner jonga te naka liang so ime i de naka da jong ibi laban finance yang mo banga laban sedang kan ka kamte te long simi dangala long danga ka long successful ka cafe jonga ne ka bakery jonga ngakwa ba ngan le kum ju te ibi ibrio mi become duna kayot ka duna kayot ka kot ne kum tama de shem jing jangan ke bangan kersan ban ben la ban kum ba mai ile nga longan le kelyang te mdi tang kataru bakan long bakini ki big goods nga kila ban poi lang keleng te kanum long tang hasilong kum ba i bakra ui le ma te ho tenga kwa bakin kamtam kum kini ki millet cookies ki kum ba ki ila ong bangi jinjar haban yo kini ki kamlong innovative ngila ban di online ru ngila ban kum tate te kata di ka thong jonga ken to bli sibun kong dari te menta sak atu kini jingkli ba cliff te ba cliff ma firu long fin batai hindiat hakbay day bakini ki item jo fi kumno fi panwandur khamtam kini belong trending mentamo fi li bale lang baki beverage baki jingbam ti kumno fi belong excited ha menu jo fi long creative mo innovative style mo ba akan batay akaliang bani day bat ka menu leni kurkom penbiang bam ki shuno ki gas ki jungi di kamlong nok kamlong jinjar kan dia namar ukasi ujungi hakabakot unbam pokchau fried rice momo kinpet bro sisngi ka menu abakot kinwat usap dan ngabu makna yu Italian uni American yidani kini ki international foreign food kinkili dan shaw dan momo bar ka menu ka sunga kalong ba kamlong permanent bet ka kum ka alakat kawai ni man kesngi nga change te nga should have a board today's chef special ni today whatever mo kindawan daom don kita kisngusi atau pipim don kita and plus ke area ka bangasa mga kalong bet galet kawan kijong kibrio penanong kendong giba disim dawai sa ganizdas sa chani sa tay nei kham pedi kham long hayo khandian te kam long kum kalem khrak long kham advance kibrio ki kham let's have coffee, cappuccino. The names of coffee fi diben nolong klasi bahabe college ay ko apne hang out mo jatay kijonga fin bu ski cappuccino ki et papli kinom tip tip tong coffee sa sa ta kada ngai le ban target kat kum ka area kan ngamla ban bu than ki fancy coffee ladang abu kito papli ki bro kim num tip than ki kena school ki bamantat ki papli darung ki keli ki tip tambah hi haban long lang ya berok khat kene in general kompong bakrau ibu tik beli tang kedok siar nomor berok khat bu pam dok siar tela dak nga ngabu kum kita ki en ngan lasi manga kinchuan ki pet menu kin pet no ya ke baki kwa kim non te takada kum ka sha sa ka tu tang haban bu pet ngamla banong mentak singi dia out of the menu te kum chin mala dang ngabu kini ki special dish mentak singi haban include bet you ni shaw umum mo ki batu fried rice kita ki pam tim la do tada kiwan kibi ba khamtep te ki kwa ban mat iki ki specialties kan ki ba compare
bapili te dadan kim kitu ki bang pi biksuan chim da wai ki len ti ki ko abam shaw bapili kum to kin churung ki chumi long las nga ban chubu kan ta ngam dadan than ban man kasngi ka menu kan shlong kum jo ta wat ki bikri items ki ngi shat apo dukan ro ngai lep ban change kumanta kum ulamen pai junga ulong signature bah namar beli uso jor ngam siem uso jo nabar ngai lep ban yo ki lokal ki kham jo ki kham dan sieng gitu pi te uturu kum tu badiman man kasngi tengam la ban pendo ngapan pendan youtube bangala ban change man kasngi pade tengah change kan Boleh cuba mbak klip lah pensar. Ti hakabai dei bak ka financial mo fi le akum do par fi deal kum do. Financial support kecong Jong kini kecong ngan tengan ongi pi ngam dan support I started from a very zero zero to zero kibatep ki bamtep kin ong mga thau kumnon la ban long mas dang ka ta zero kalong kum ne kum bang ongi pi por bang treng ben chwa ikatulap ngiltit oven nakatulap next month ngalat hit I hand mixer mga sedang ni hand mixer nakatulap ngayot hit gas ngayot hit kini wat ban apply gas ru prajar kena jar te kom ngili men syat syupet ke bay dor gas la de ke bay tulap katulap jonga ka de ke dor gas te ngayot ban hit kum tu kan man benai ngatit tak kat tu por bang lajan klat lite terai lalang bisa lawan kinang pen kem ti kum ni te long ndi bang si ban ti cek tamu long mesti tu kan ni kai ke bang experience ni lawan kinang pen kem ti kum tu terai lanang ke tambah ya katur ngapelang ong just in case ngayap tengah subuh kata tindak katu kan ngayok bang stuck di ke bang apoy haduk kan ni katang pementani kan ong pinaduk bang penyeng upaya jong ketukan ru ke bang asyat ke bang dia bat ke nga penyeng penda supit jangan try finong ni tu gaur spa bah wat ke bang ke isne nga kahaduk ka terwalun ka masan business pi ko alun ko kam tre ngangan siu ke haduk kata kajing ke finance ke jong kan long ke bang dia mentang apia sekatun mentali bang ladon ski kena tre ngamla ban pendu tangki kena tre nyo prangon tengah melaban penduk tu lapan penslam rogam cutre tengah ya target kan ngakati bet panjat lang ka jingsna wat ki oven ro habdang invest bet kumne wat ki gas ki stove mentahon ngaladon ki commercial stove ngaladon ki ngai le bet tu te rongom tang seng khande di bijing dia ngaseng ita bedi ngaseng ita warang nang pi da fi menget watang ka skuti ro ngamdan ngampat dream kita Ani khon ngan sapoy try ko wisni ngan yo try ikuti ni kali ni ye tang bawa ye katar kam na te ngan khon ya bamenta tengah ko ke bang sedang kan long perfect shot fi dawan adukan jong finish hi la long ladon ke construction tang ba padon finishing kadang ngatry people lai wat ngi habdang ya syang habaro something habya ku shatri shwa ya ku shatri paslap ya ka bamenta sipo mo hopefully dan bang ini yo na take to know Banyak ban chill out mo, nyo syong ta cafe jong pi de. Hopefully with time mo, but and with your effort. Ti kumang kali kini ki arngot rupi ba cliff lock batay pa ki eki skills ka ba kini ki entrepreneur mo kini ki ba seng ki kam na jong kini badan. Skills am ngan ong pi ngan ong bit kalong individually bit nga ngamla ban ong iba khrau imdir ban chat dosiar. Ngidi ben something else ngidam ngamla te ban first ki brio so to la kuma dangarang ai tring kana yo kiki shukwa ban chat tam ka interest juki something else skill ke jongi kede something else ki shukwa ban chat namar bale bakur do kam ki kwa ban chat ki namar bale ki kwa ban yo pisa ting ki brio de kim kuslai shu la da umbang kabam tam ki la yo pisa kita kalau bano he ka skill am nganong bet ka self pro jong la diabet hala diabet mare shimet kumno pis nguthu kadi ka skill sopi anong kumbalong mga manta shimet ninga ka skill ko jong ani anong ipi haka organize am tangya ka kanu ka event le ni ka hayeng le ni don jing khawai le de kidon bakhat catering kum to ane ngalit supervise ka kita jong nur jong no kumita bet anang like phabandon kum iba kharau pet kum ka hospitality ke jong ba kharau ngai tenang asi thu khanai ke staff ke jonga anda mele hawagen mayo kyo sngo ka sur ayu bawan ki kena no to
good afternoon sir, good evening sir, what do you want sir, sir. Hirit pihet skutanat teh when you shagrit kum tu. Long lada ubapili ubamdan ni shagrit sir telong usus dan buram deh. Long kum kita kan kiki kum kita kidan kidibandan haka hau beriu shimet kim deh shu bandang hikai. Namar bangan ong ipi ka akor kasih ni compare bahan gi awi ki akor. Mar ka akor hin ngilah hikai na dang red. Dan akor bah kasih mana shu khanya ngabang ala jusa syari long way ket kasih ukhamdan ni ka akor. Namar beling ilalan lupa kum kita ki long skill ki bengilah hikai ngila bedbet bahai udiang na dang red. Tak lasuk. Tementan telah he practice bet. Tang bakawe hapan pendam shwa ya shwa dalam sarong. Dia kebaik. Kajik sarong tak kemana apa? Mau kidindai kelali yang. Kadang orang kuat bukan susu sarong bukan isim dan jangan ada kalun bukan BMW. Niat bet jai hadu anda pay. Ladang kami orang lele. Kita melaya senduk. Ada dalam poin seteliur orang lele. Dam yor nomor kat kum kebar pi. Nomor beli mentah kimi kini kena sekabantu sekabantem. Nomor kila syukwa bet. Lai jong ibu mak baju ang pi yo kumtu. Ke bamde ke jongki la syukwa no bud makwa no sedang ki bam sultanan ne. La da pidon ke bensim jingesya, la da pidon ke bensim penret, la da pisu kuat num thau ke beriu ke ang te ulia kum tawat ula sengkat te dukan pos namru dan ni. Ngam jur kham kuslai kan. Please bukan baklit lah. Pasal kita the last question yang pingu akli pak mapiru ke eka katong future plans ke bafidan nang ni. Thong mengajar orang hin mar ke eka banga position ke jonga ke pemerintah ke kebor ke jong belai mo. Nak jing tiap pang sekan ke kam ke bangan tray ke bangan kiu hadu kan dekat ni te ke de nak kebor belai. Bangan ong sangat la syai mento la syai ngan sedang nak sekawi ke hotel la pibi ke bahaya ba. Ke yo kam long. Yang ayo pang nak tang sibit ngakar that ab yang ajing tia ke mamla ban long tengah gaya ke thong ke jonga ke badang ni sekhmat tengah aktif yo boleh ngak try medi jong me mete bi mame hi pen khie biang ngan ajing tia yu buru bangam skutu sebenem te mame hi ba mat semi kan man ong mentat dengan pat not mari bangan ong mentangan sengi bahe bahan jong sunut matang ibang ngadan mentaru nampak la pendam te ke thong hi bangan pendap shwa ski ko mang ngi na doi pasdang step by step tingin siapet ikan. Bisa berbaktif lah pasal. Tinggal apa sebab kau jangan kena ke program, but siapa ingin pergi kena ke program ngak kerpat, ikini ki langut, mo ki entrepreneurs ki ba yang halaki jong ki kejat, lembak ki jeng trish tahun jong ki lembak ki jeng ya, ki jeng syam jong ki, mo baki lah batai kelap pasal kena program. Bikin ai ke message ke kubur, kam tam ki bape kena ke program. Mo ni zdang shana iba, kra? Kubli shibu na mam nakaliang ke jonga da bentai itu ki bapai ni program ka kan long no kandiat ba kandai kan uksa shim ye kene kan uksa ka ba pipe ye kene program ka long kan uksa nam ta jong pi la da pile kan no ka kam ka jong pi mo le si la da pi mot ban li class ne fli school ne fli kan no la pipe kene program shim ye ka kum kan uksa nam ta ka jing ba ka mun chong no mde ban ong man pe ye kan negative part ngi pe ye ka positive part kin kum no bangin pan kala ka ba ba kan mde ban ong ba teng ji i ba na ya dan program ku mini je program le dan manu bale kanu ka benta dai ngi le thma be tang ban thiu la ni ban keno la ni ban kenroi ne le wan wat daw henry ban ong ban appreciate ni juduna bhai kata tilada kitu bape ini program karpat ki bro bakin sngubha ban ai men sim kan long le si jing ai men sim jong pi kala ban pen urlong bakane program kanang he kanang ya shu khmat bakum ju ingi bateri ni je kamru nginang yo men sim shu kum no banginang 3 minute te ka we kediga ndi ban pe negative ngi pe positive ka baar kalong ba ngi lemons to lemonade kumbang ngang ale kini kumso yo so jong asim ngapan kelas kalem ni tele si piru ke jingim jong pi pila ban le kum ta ban pen kala naka no so jom no so ban kelas kum so ban pen bang ban pen pu pen pieng kanang ba ngila ban yo ka quality ke end product ka babang ka babha de kata ka de ka kawe ka benta bat kawe ber kalong ba jongi kibriu jongi kalong nak ba ngi duna ba ya ka benta ka jongi kumno ba ngin
appreciate iwe ban buram iwe tele se da ba pe ikne program tingila ban sedang no te ban change no mindset jengi ban ong ba okay fine nang ni skamat ngin buram iwe ban ngin nang namar gila aku mo ngi ba klef menai la ong ba ngi don ba ngi kasi jengi jala jengi don ba kita kan sim jengi ngila yo jing kai na do mencha na do ndai thai ba ngi don ba ka kor buram tingin ngin practice shu ya kata ngin pen ki em biang kata jing long ka jengi kata ka dikoi bat kawai ka long ba changing mindset ngakwa ban ong hang ni kendiat ba le si ki bal arang ba ki ba pe le si ki mi ki pa la ni ki bahing masam ki ba don hayeng tu teng teng la da ukhun uwan si yeng uang ba ani mai ngatren kam tas ngat thak pla ni ngala thak sha sha ni ngam soi ha ka bangin ai men sim yong ba tala biang mai da mai thak pla tep no nai trishu kata ngatrai kadai ge ngal le si ka hajing long jang ngasong kadai bu bakla nomor play ngini ben I men see me kiba kinang trip hasyu ban ong ba katugin ketika ka challenge of life ladang ila ban yang hakajat nai tu jing jar jing e tele si ha no no klep mat ngi mat ka no no jing e jar ngila bikin ban yang ban persya la ni ban yakun ni jing e jing jar jing e te tang ita himang ko ban ai nagaleng jonga ye kidik ba pej ya kene program Lu cuba buat kai, kasih khubor, bafi ay kerpang nama tak kita pay ni program. Di kong dari long pin ay ka khubor, yakip kamtam kita pay ya kanika program. Kau ka nanong kum ka advice mo ka tip, ja dang akili mo si kini ki badang samla ni ki badang umta mo ki badang pursue ka career. Daong fi kwa long ayu ki shit ong bebang kwa long successful. Te dakili kwa long successful hakan nu kaliang pat long kim ju tip te long ban long doing what ma successful doing what cooking ne baking ne long fashion designing ne makeup ne anything ma te ka encouragement ja kan long ba find that why te what doing what long fi kwa ban le ka e for the rest of your life long ka e ba pistanat but pursue ya kata am wholeheartedly long tadi ba pistanat ka shed pursue it but me not but I 100% ni kata ya ka iba pilong and kata kadi ka nganong ka we ka step mo ba nganong ba pin achieve ya ka success te kata di ka that is just my small long advice. Ba find your what and why. Bisi buat kong dari fla percaya fla atarai kidi ba pay ni program kla yo kata ka on jo filmu ka advice ka bayong te bisi buat si iba klif ke eka khubor ka message ko apan ay kerpang ki bape ni ka program ka message na benta jung pibaro ma kalong bet ba ningkong da pilang kumno de piti we ba he ba kraw pen sunguret pendam soile dia namba da kadon ke jing sunguret de pitre kono ka kam kalong bet dala singi las ngo he lupa na do menta da ngatri ikam beret nganum sngu kwa nomor kam sngu ya dai bat ngak kerdan ke songa nomor ba ngalas ku sarong lupa ladang ngas ngurit ladang kaditang ubah unang nira pelah po restoran ru kakam tungin ya treibet kanu kakam ngasedong bet haki training institute ki pangajulet ai training ngasedong ki kena ngalaki bak bapli ki sai wan ka kin benta ka housekeeping benta ka service ki front office ki ding ong kani kakam ka pitrifi ka sap hareng ka high profile ka ba you get the respect ngawat chani ngaskutu hari kasi jentia ke jungi ka mindset ke jungi kar khamlong staban khandiat ke tong suang batri ridria mot tapi di berbabit bam nang bam stan re mdei ban thawe kata iri ban penja no shwai kita ki kita mdei batong ban chus ngukhan bingidi nong tre sarkar ikwa bitang ban tre sarkar na madap hidai tang kulina po nong tre sarkar gisong ish kala nang yang tre company bikla itu patak reaction ke jong tiru klau itre private little abyang tapi oleh tres ke kamla jong le kim kier ban keli kedai ha din ban penjas ko kita ki bro te ngin sengbet kat ke bingila namar kan ni ke pertek menta ke bingim kradi ke pertek ke banginum yo shu ke kam kan supaya ru ko por bak la limit di ka kam sarkar la pentre bitang ki machine technologies ke ba oboy ubru ula ban operate totally ki kam te yakhsawan do pot te la dai tang jing sna jing i no sit jing sna kombong ba kra so la ni lung sit di ban sna kini ki asar kanu ka biang bat lada pidan kaman kidan galat tang ba hakta ya ringkar bat ka jing nguret ndalas nusarang la leran bentre tang katahi bisi buan pak klef
baru ing la poisha kene ka bakut jong kene program but ni ko ni sha mga ai khuble shai kini ki langut ki bagi ong mene ki entrepreneurs mo ki ba la yeng hala ki jong ki kijat ba ki la platform khnang banwan sha kene ka program ta ngi ba kumju ru ka jingkran ta ngi ka long ka ka bakta wat yang aru ba ngadon mata kene program ru ka akta sha ka jing ai message ki ka jing ya linti jong ki ka jing sham jong ki but kumjuru nga kamen ya phi baro ki bape kini program la yo shibun ki jing mentoi lamba kan ka jing ya phliu jing mu jingi matasngi but ka ek baki ai ka message le ka khubor mo ba kumjuru ka jing sham ka jing ya linti jong ki ka long ka ek bak kentu mensi me phi ka baktik ek mensi jong phi kumbaki la ong kini kilangu mene ba kanu ka kam ka baki tre la ka long ka kam ka berit ne ka bahe ni kong ni shap ngim di beleran ba kumjuru lamba ita ikam ibadat jungi mo isa kentiu step by step kumagi ong dak tinong we mo kumbai ngiya imau jendong tu hendak ngi support to thong lamba ka jing tre stom ju phi ka jing sha ba ka jing sungdet but ngakerman ba phi baro ki ba pe ekanik program pin yo mesim ba kumjuru pin la ban ai ki feedback la ni ki response jong phi ha ki social media platform ba ki don kini baro lang ki don ki social media platform ha ki Instagram mo kum chicken wagon ki don ki Instagram Facebook I kong dari mika ru I don ha ki Instagram Facebook but iba Cliff ru haki Instagram Facebook filaban message ki filaban ada sukwa ban kendu ki personally ru filaban message ki haki social media platform kli berthau ki jing ne ki ba fikwa ban start up filaban klinik ki langut ki bayar dan batah ka program te tanding ni kentien kubli shibun ni se sham yang pat hakawe ke program bahaka juga channel kubli shibun